We have done it as we have expected, and we have really done it, and we are proud of you, bringing glory and name and keeping up the name of St. Anthony's. Yeah, and we thank God for having blessed, and may you keep continue working hard, and may your future be bright always. Okay? Thank you, Father, for your progress. Mom, Oswald, I wish to thank you for bringing out the name of St. Anthony's, and we have been expecting you, and all of us, we were sure that you will really get the top, and you did it, and we are proud of you. All throughout your life, from matric and 11, 12, you have come up the top, and we hope that in future, in other degrees and other studies, you will also do the same. And may your life continue to be bright, and may continue to shine. Thank you, Father. Ya, aku boleh email root mo, email pa kibla budin ja, kimenang, iba hajing long kena student juni la trace tom, but long kena iba bawan sakmat berbawah haki kam kejam long leader, abun jat ki abun bentah, I mensi in ikan sab haya, kena jungki kue hajung kelas, ni semua sikade ya imenang, but hajing semua kaya sebelah. Penat jenis belakang kedua ini. Thì sau cũng là một phiếu bắt cho các con của mình con học exam. Kebenikong tengah dan penai ngui play mat ba ke dijing isnei ke jungu ke bang alapan yo ando ke neka kedan ke pemerintah tengah ku play i me ipa lalu shisha ke jing kersan yang ha ijing amisim ham tamir ki nong hikai barok nadu ki nong hikai lower primary secondary pada high secondary ru namar ba ngalapas na kini hi ke jo hi ka school nadu kelas nursery tengah ku play ki namar ba ki lalong shisha ka kila ngalaban ong ba kila irap bat kila pen wandur pakai dekat jinong dor ke basisha mo ado pangalaban yo ikan ka kedan perlu mentah teka tahi banyak aku beli ruki perlong kiba mana kapor kiba ju irap lang yang mentah Kelak berbagai pinjat sepang bani per kompen krek kuzung pi kena ke exam. Kalau kompen krek kalong ba ada rangi pe ya ka kenta te kaju dalam nak we kesini lembu ia ka proper schedule nomor ba man kesini ki jingja ki bakher ki la banja te hendrai man kesini kumba la benong ar la ni like entah bu namanya krakot Kalau kedua pi pen krek le ke exam bopen like ke jingop ha kena. Hagi jing sisa te haduk mentang apa yo ika phone mo te ki egi ijinan kam ki ba ayo an school but juru naki perlok barohi ju yo bi ka phone ke jing email te lemba jung tu pat email sa peniang dengan sayo ke jing tu Kai ke bopi kuak bopen long apa jingem. Ya kata mentahi nampak la benong namar ba ke jing kuat tangat don tang ba kapori kan sa itu dan ada publik mo kan sa iyo. Kalau bidan ngono jingku bani kuni ni ki civil service exams. Ya kata rumah don kajing kuat tambah saya. Je mentangi yo imo ba ni kumki kun samla barok ni le ya ka examin CUET de nga hiro ya le but hanga hi shimen nga shamba kalong ke exams ke ba midon kam namar ba kani ka pen bata pena ini kumki kun samla nang ni na kecela Meghalaya pengen nong rengkat te pengen nong akbar bat kiwe pat kiwe kecela ka pen yang ni bat ka khatingi ru ka pen skun sim ken yang ni pengen na ban kiale pengen ya long kumki kiwe Tapi sim ka kami exam pastoral ni kami CUET. Namna ban ong ya kata mo ka ya Ni pak bubun kil ong ban exam no ya kan ka exam ka ik bakda man ong. Kaya katahi ban exam ni kan ka state kejungi di ban page kat kung ki marks sugi kena makbala daki duna pala tu daki bon kena ki ba kimpas bah tekla bu jeng mo ki kon samla
tabang syong fully exam te kam long marwa ya si ki don pat ki khna ki bala ban yo iki marks behet te kan lapan I'm sim pat ki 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 penwat pat ki entah ki mo ki jaga kulit ki pat ki Jam. ki jing te ki bun ki jing minta yo i ba pakai ni kecuk jadi ka ban shubun kam pe ki shia mare sini shitai jadi lawan na school ru la bun kam so ni hang tai thì hiện nay what happening trong kata thì smoke ba những công hỏi cái cái trình kersan cái chuyện lấy cái bar cái đi cái determination mo cái trình bukan orang cái trình lainnya là đi thế ban mình là ban motivate là đi cái kata cái apa yo i ba cái đi rồi cái trình sure ban mình tur cái trình pada cái trình cái babuan trong ba cái đi ban yang nhẹ consistency cái đi ban đây Nang ko puli puki dumpi. Tapi dan ki we pergi extra seki kurikulum dumpi kuma. Ki ita. Tang minta December tang school ni la yo pan ya penong ya ka model United Nations na yo ta minta bangan tray lang to je kiwi te ngan ju smutanat bangan kuli novels ni kintai ta ban tha Kawai bat kidan em kum kini jing temu ban ko ni kini ki competitive exam. ya kata ke jing tumu ya kata ke jing kuate ya don hima tang ban ya kata hi ka por ka sam tai ada ke jing alam ke jung pli Tana pedang ki subjek ni berok khat ke itrai ke subjek ke bapi sotrat ke subjek setengah benong baroh Kan lo kan ta pi pen lot por ban ha ka jing pen kra jung pe kra. ki kenta ti ki pher na ku ke singi shi ku singi mar ki jang ki singi ba la por la ya shong bha ki mo tai o pun kenta jadi bat ki por ki ba yo tang kindiat indai man ka singi hi kindiat kenta tengah bu pe ki ke bandon ke duka consistency ki jang ini Kai ko message ke bapi ko ban nong sha ki wei le siki samla ki ban nang ye khonya ka no ko ka exam ke message ke jonga ke lomba bintang yu email bagi konsana buan kidan po ke jing tek ni dapat ong jo ki social media bagi mobile phones tengah syukur tu makin ya ke por ke bagi kerakot hindi ban switch off dan ni ban bu sharut ya ki mobile phone ke jong feel ada fisham ba ke long ke distraction feel ke bat ko wiro ke lomba mentally le ke dika juk ba ke don ke jing le ke ni kata ka competitive world je ka ngadon ban kentu ya phi ba phi di ban ya nong ki bachelor bat kam tap phi di ban dan ke determination kan punya ban ya le kita kecing ya baro hadu ban pinyo ban kai yo so jeng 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 Rupi wan ha ka first list ha top 10 ni kamno pis ngau ha bedin ba POE kini ka result. Tap ka jing snow plan ka bakraw ni kong ep ngadon ban ai wu ublay na mar ka baro ka jing sta hi ka wan na ublay di kong ni ukun jong ni uba na du udang rit hi ula long consistent ha ka jing puli ju ju yo be ki top dia ni baro ka di ka jing ka khu ka jong ublay bat ni la kmi lenti ru ba un le bha ka ni ka kenti bat ka ni ka long shisha ka purom bat di ai ku play ru lam ta kinong hikai ju ka school ko mala blok en bu ha ka ni ka school la du lower primary hadu higher secondary ni i ka jing trai shitom ju ki nong hikai ha ka ni ka school bat ke don kata ka jing rap ka encouragement ka motivation ka wan ki bat dei lamba ka jing trai shitom ka jing rap lem jong ki na school bat kum ju na yeng na ngi mi pa bala ban pen poy hadu ka ni ka khidmat Ka ka jing dak pi ya ko pi ni smat pa. Si pi kam te ka kamba kuma ka jing system ni ko. Kam tam position ma dia mai kum pi batai. te ha ka jing shisha komuan shia thu ba ha ka be dei bat ka mobile phone ngam pat ju ai ha ka ti ba indon la ka jong mobile phone ti dei ha po ka jing pet ka jong na ki wan ki messages ki wan ki work na school ti ki wan lamba ka jonga bat ngayo ban monitor ki ki ba yo ban pet le si ki messages ki badan kam ti nga ai bat ki ba don kam ngam ju pen i ti kata le si ka long ka wi ka lat ka jing rap kum ki mi pa ni don ka binta ka ba crowd bin rap lem ya ki kun ha ka wi dei ban kum nu ban control kum nu ban pen don kam ya ka social media bat ka jing lam de ti ru ya ikun ba i dei ban don ka responsibility ning kong ba indup sung thu kum nu ban pen don kam
ya ke social media. Ini bagi Kadot kam bahai kata ka syong ha ukna hi dia lada ukna hi sina tu bedang red ladang hi ya kata ka determination kadon kam ka consistency kum ong kun dia lada don de si ka encouragement ka liang ju kimi pandat tu dang red kani ka jinga lenti kam de ka batang sisni kadi ka jinga lenti it's not a one day affair ha kadi kana tu bedang red hi apruit dak apruit lenti ha kani lenti pat nang ni syak mat ru ni khmit lenti pat ka jing lam jing ku jong dai asi kan nang pli kalat lenti ya ka jing puli ku nang ni syak mat